Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization lane ka HITO, hadien ba la dep ban pynlong ïa ka Sixth Meghalaya Games 2025 ha u Kyllalyngkot 2025 ha nongbah Jowai, ka la wad jingtip lyngba ka aiñ Right to Information Act 2005. Khamtam eh kaba ïadei bad ka jingpynbiang ïa ka um kaba long kawei na ki jingdonkam ba kongsan. Kane ka Meghalaya Games 2025 ka la neh haduh hynriew sngi lynter ha nongbah Jowai, ha kaba la ïashim bynta kumba 3000 tam ki nongshim bynta na kylleng ki district ka jylla Meghalaya, ha ka jingïalehkai bapher bapher, naduh ki indoor games haduh ki outdoor games, bad ïa kitei ki 3000 tam ngut ki nongshim bynta la pynsah ïa ki ha kiba bun ki jaka, kum ha Kiang Government College, Jowai Polytechnic Campus, Government Girls Secondary School, Wahiajer Multipurpose Sport Complex, bad sa kiwei kiwei de ki bynta jong ka sor Jowai. Ha kaba ïadei bad kane, na ka liang ka seng ka la pyrshang bad bud dien halor ka jingpynbiang ïa ka um sha kitei ki jaka sah jong ki nongshim bynta da ka RTI na ka office jong u Executive Engineer, PHE Electrical Division Jowai, ha ka 21 tarik u April 2025. Bad ïa kane la jubab ha ka 20 tarik u May 2025. Bad lyngba ka RTI la pynpaw ba la pynlut haduh 2 klur 71 lak 46,370 tyngka tang na bynta ka jingpynbiang ïa ka um ha ki jaka sah. Halor katei ka jubab ïa ka RTI, la lap ruh shibun ki jingkylli ba ka office u Executive Engineer, PHE Electrical Division Jowai um lah ban jubab. Haba kylli hato ki contractor ki la submit ne em ïa ki utilization certificate, ka jubab ka long ym don. Bad kane ka la pynlyngngoh ïa ka seng ba ka don ei ei shalyndet na ka jingbym sah pynsyrkhei ha kane ka kam, ba kumno kat ka project kaba dkhot da ki klur ym don utilization certificate. Shuh shuh haba pan ïa ka cash memo, ki venture ban pyni ïa ka jingthied ïa ki tiar ba donkam ha kaba ïadei bad ka jingpynbiang ïa ka um, ka jubab ka long ym don. Bad ruh haba pan ïa ka copy jong ka completion report ne ka syrnod ban pyni ïa ka jingtrei kaba la dep ruh, ka jubab ka long kumjuh ym don. Kaba pynthyrai sniew shuh shuh ïa ka seng ka long ba ka office jong Executive Engineer, PHE Electrical Division Jowai ka la ai tang da ka formal work order sha ki contractor. Kam da dei eh kata ka work order kaba paka. Bad ïa kitei ki jingtrei baroh la ai por ruh tang hapoh 11 sngi ban pyndep. Halor kane, na ka liang ka seng ka sa bud dien bad ai jingthoh sha ki bor ba halor ba lada ka seng kam ïoh ïa ka jingshai kaba lah ban pynhun ne pynshai kaba shisha, kin sa leit tied jingkhang sha ka ïing bishar ne ka Lokayukta, la pynkut kyrwoh na u General Secretary seng kmie, u Bah Wanbun N Dkhar.